Ka Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, ka music school kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri. Ha ka sngi Saitjaiñ naduh 10 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. Ka pdiang sngewbha ïa phi baroh ki khynnah kiba naduh 7 snem shaneng, ïa ki samla, ïa phi ruh baroh ki longkmie longkpa kiba kwah ban ïoh ïa ka jinghikai jingnang shaphang ka music. Ha kane ka music school don shibun ki jinghikai kum ka guitar, keyboard, duitara, ka bom, ka ksing, ka drum, Indian vocal, western vocal bad Khasi vocal. Kane ka music school ka ju pynïaid ruh ïa ki street performance bad ki concert ha man la u snem. Kum ka dak ka jingai jingshlur ïa ki khynnah kiba wan pule ha kane ka music school. Te paralok baroh, wat nym pynslem, wan ban shim ïa ka admission ha kane ka music school. Da ki spah ngut ki nongkyrshan jong ka VPP ha ka 18 tarik u Rymphang 2025 ki la ïa mih paidbah ha Mawlai Phutmuri ban wan sngap ïa ka jingïalang ïalap election na ka bynta ban pan ka jingkyrshan ïa u kyrtong MDC u Bah Edison Kharumnuid u ban ïakhun ha kane ka MDC election ka ban long ha ka 20 tarik u Rymphang 2025. Ha kane kajuh ka jingïalang la ïoh ïa ka jingkren na u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u President ka VPP, ban pynsngew ïa ki nongrim ïa ki mat kiba ka seng ka don bad ruh ban pan ka jingkyrshan na ka bynta u kyrtong MDC kane ka party. Ïarap ïa ki ha ka por election. Ban ïaleh para marwei bad ka VPP kiwei kiwei ki party. Kumba ka long ha kane ka kynti kaba la dep, ha kaba ïa kiba bun bah kiba apply ticket ban ïakhun election na ka party ka jong ngi na kawei pa kawei ka constituency, nga tharai phin peit ka khubor la isih. Hynrei da ka jingstad jong ki nongïalam jong ka party, ngi la lah kumno ban pynïaid ïa ka party ha kaba wat hadien ba ngi la dep pynbna ïa ki ticket, ki don khyndiat eh ki bym hun ïa ka jingrai jong ka party. Ngi la leh kumno? Da ka jingstad ka jong ngi. Namar haba la bun palat kiba apply ticket, ki paidbah ruh ïa ngi ki la maham. Ki la ong peit, o Bah Ardent, peit bha mo, ka party kumne ka la khlaiñ, phi hap ban long kiba sian, phi hap husiar bha, ïoh rung ki nongshim kabu hapoh ka party. Katne ma ngi ki paidbah ngi la shaniah, lada phim long kiba sian, da husiar bha ïoh don ki nongshim kabu. Te kumno kein ngi ngin tip ba kine kiba apply ticket ki da thrang shisha naduh ka mynsiem ban kyrshan ïa kane ka nongrim jong ka Voice of the People Party? Ki da thrang shisha ban pynkhlaiñ ïa ka Voice of the People Party? Namar naduh ka sngi kaba sdang ngi la dep kren shai ba kito kiba wan rung sha ka party, lada ki wan rung tang ban ïoh ticket, ngi ong ka bha ba phin ïai rung. Namar kam don ka guarantee lane kano kano kaba ngi lah ban kular ba ngin ai ticket beit ïa phi, kan shong ha ka party bad ka State Election Committee ba kan examine, kan analyse ïa kita ki application hashwa ba kan forward sha ka State Executive Committee. O, don shibun kiba la wan bad kiba la kynran dien noh. Hynrei don shibun ruh ba ong em, to long katba long, jia katba jia, ngan pynïasoh bad ka Voice of the People Party. Ïoh ne ym ïoh ticket, ngi shaniah bad ngi ïeh ha ka party ba kan rai. Bad ynda la wan ki application, ynda la bun ki application, kum ki nongïalam jong ka party, khnang ba kan lait kano kano ka khubor kaba sniew pyrshah ïa ka party, ngi la sngewdei ban tynjuh ïa baroh ki applicant kiba apply ïa ka ticket ba kin ïasoi ïa ka soskular bad ka party, ba kin ïeh ïa ka jingstad jong ka party. Ïano ban ai bad ïano ban ym ai, bad ban rai bad ban hun ha ka jingpynïaid jong ka party. Lada ka party ka rai ïa u RBK ruh kam lei lei, lada ka duh ruh ngin ïatrei lang. Baroh kine kiba applicant ki la ïasoi ïa kata ka soskular, ka don ruh ka videograph kaba ngi la shim ïa uwei pa uwei u applicant uba la pule ïa kato ka undertaking lane kata ka soskular kaba ka party ka la leh. Bad dei na kata ka daw kaba pynlong ba baroh kito ki candidate kiba apply na kawei pa kawei ka constituency kiba la dep ban soi ïa ka soskular, kin hap ban pyrkhat arsien shuwa ba kin mih sha u paidbah. Namar ki la dep ban soi ïa ka soskular bad ki la kren ruh lyngba ka video recording kaba ngi la leh. Bad kaba sngewtynnat ban i ka long kiba bun kiba apply ticket ki la burom shisha ïa kata ka soskular. U sam une u rangbah Elmer War u dei uwei uba apply ticket nangne na pdeng Mawlai, hynrei u la burom ïa ka rai jong ka party kumba la ïakut. Bad ki bun ki constituency ngi lap mynta ki ïatreilang kine ki applicant na ka bynta utu u candidate uba ka party ka la rai. Hynrei don tang hangne hangtai ki bym hun ïa kata ka rai jong ka party, kiba la mih noh bad kiba la leit ïaleh noh na kiwei ki party. Ngi ïeit ha u paidbah ban bishar. Lada ym dei da ka jingstad jong ka party, ngan ong ïa phi, kata ki khubor kiba kumne kumtai kumba ka jia ha kiwei ki party. Bad haba ka mih kine ki jingkynthoh nangne nangtai, o baroh baroh i kumba ïa kyrwit ïa ka Voice of the People Party ban shim kabu, sngewbha kata ka jingïaknieh tiket ka jia ka don tang hapoh ka Voice of the People Party. Kiwei kiwei ki party ki jia kumta, ym lah ban lait ha kaba kum kata. Te namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi sngewthuh ba ka jingïaid lynti ka jong ngi ka long ba ngin leit sha u paidbah. Ym ba ngin sngew sarong ba ngin la ïoh ïa kata ka jingkyrshan jong u paidbah. Ym ba ngin sngew meng, hynrei kumno ba ngin bat ïa une u paidbah.